Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. So we nong alam jang kasengking atian National Liberation Council of Nongkondong badang shipin khatmai la syakem haki pulit na Ïewduh haka step khat nyotrik unailar aza apulai. Uniu bala syakem ulakam yaladi ba udeu self-style area commander jang ka East Khasi his district ong kipulit. Kajing yo kem jiki pulit record jang ka Nlcn kala kiu shaka khatwengun bakan thobru Uwei khna school ubarang khandriu snam karta ubarang puli haka class 10 lai thu kipulit. Uhe pulit ulai thu ba ki pulit kidang pelong ya kating thuet ka bajur ban yok kem lun ya barok ki record jong ka ni ka sengking atiar ka bathamai. Ya kini ki blasha kem ki pulit kilatian bishar haka kashari haka khat neutrik unailar aza apulai bar ki pulit kilapan poru na ka kashari ban set ha along ki pulit khnang ban yo ban pelong shu ya ka jing token ka bakham bania.